Trubor nakaslem jong unongsan hima. Dalai na do Aadhaar card phimde banchna sha Assam but adien mo philayo iki epic phimde banlong kita ginau shet kala hagaba pinishim epic ru sana Assam namar gajing don artli ki epic kapan kulmar yo port usam ke jela Meghalaya bat Assam ya gane la kren do MDC garamrai ba bajop pengrop haba kren jikinong song shnong kathain mawias em hakasngi balang hagajelang le kaman adien khatwai snam Meghalaya biang bandrung apo ke electoral roll jongga Meghalaya hadir Meghalaya pendo uba pingro pula ongru bagi nong song snong joga de snong mawias em kiwei pat ki snong badon kumba katsan kilometer na langpi ki julong ginong song snong ka Meghalaya hadu usnam arajan nrei hadir mapia thamai ki constituency ki do na ban thap vote a Meghalaya namar kimdan epic show dangia pet yaka history ka jinglong jinman ka ba menchwa ni so thu ba ka ne ka area hang ne ki judan kita kisnong gi bangi khot ka dalathua ka panchering bat kakto kan ne kisnong bat hadin ka jing so thu jingmut pilaya lang baro ban ya penmi ya kan ne kisnong mau yam sim nga so thu wala ngadang long MDC hai ni arsnam menta baro mapi kipat nong song snong hang ne pidei ki khon ki hajar jong ka hima nong mensau pidei ki khon ki hajar jong ka jela Meghalaya henrei ka basosi kalong bah ki por balalet pilaya du no ya ki hok jong pi pilaya du ya ka epic jong pi bani thabut hapo ka jela Meghalaya henrei ngai ka jingkuplai ka bekerpang yo sodar jongpi ubang lai kendu lai tingko kam nadu senam arajar khanyo hakaba ulaya lenti ban proden produk ban penlong yapi kipat nong song snong ban ya dan biang hapo ka electoral lur hapo ka jela Meghalaya hoi ngitip ba kane ka jaka kalong ka jaka ka ba ya kaja bat ka Assam hanrei ngaong ya pi baro porbangi yo ka state Meghalaya natrai piken mau yo Captain William Sangma bat baro ki hill state leaders hakabor bangi mami nakajela Assam nyami kumki khon khasi jantia bat garo nyemdei ban klat yakane bat ngaslow bakane kasngi kalong ka bekerpang hado kata-kata kabapen kenmau yangi bangidei balong kawai hapo ka jela Meghalaya nyemdei banting ngidei balong kawai marngitip lupa baka sarkar Assam kaduan ban pendek ya kisurok henrei ngaong ya pi balada pi kwa ya kata ka development na po Meghalaya pi iwei pa iwei pi dei ban yalong kawai ban ya trai ringkat bat kasnong bat gibor penyai district bat mangi kinong mikmat kenang ba dawan kita kibanabar kinumlah banle ay ruem ladangi ya teli kawai banda kerparu ya pi barok banda lele nadu Aadhaar card pimdei banchna Assam ka epic ngilade biar le apa DC office namenta kan ya kasnang bapenya yo epic no ngasukwah manong ya pi barok kumne pajba bahadien bapila yo ya epic pimedai banlong kita kinong shet kala hakaba pinyasham epic ru sanopo Assam kania ka jingdan artli ki epic kapen kulumar ya kania ka boundary jong ka jela Meghalaya bat Assam tekumta nga kerpa ki pi baro komunong mikmat bapimdei balong kita kijat beriu ki baba mar maloi henrei pidi balong bet kita kijat beriu
ki bai iet ya ke jela Meghalaya jong pi